khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kane ka pyrthei ki don bun rukom bad bun jait ki kali. Bad ki don ruh bun ngut ki nongshem nonglap kiba la shem ïa ki kor ki bor bad ki buit, kumno ban shna nalor ki buit ban pyntyllun ïa ki shaka jong ki kali. Ki don ki kali kulai, ki kali ba shu tan bad ngiat da ki briew, bad ki kali kiba hap ban pyndonkam da ki umphniang bad kynja lyer bad bording elektrik. Na pdeng bun jait bun rukom ki kali, kawei na ki kali kiba ju pyndonkam bha ki nongrep ha thaiñ nongkyndong ka dei ka kali dieng lane kali ball bearing. U Nongsaiñ Hima mynta u wanrah kawei ka khubor haba ïadei bad ka kali ball bearing, kaba dei ka jait kali kaba ki nongrep ha Ri Lum Khasi Jaiñtia ki ju pyndonkam bha naduh ban kit jingkit kum ki mar rep, ban kit um bad kiwei kiwei ki tiar ki tar kiba donkam ha ïing ha sem. Ta kan ding 20 snem. Ding. Por ba phi dang dap 20 snem. Te la katno tylli ka kali ball bearing la shna mynta? Eh, shu mynta ruh ma la da ki spah. Jingïalehkai te ngi kiba la kham ïa rangbah sngewkhuh ba ïarap ban ïa ka met kaba hap ïa ka sait. Dei. Long ka sngewtynnat ka pyngngad ïa ka jabieng, ngi sngew pyngngad ka jabieng ruh ban ïoh ïalehkai hangto. Kam pat ju don lei kaba la sngew phylla hi. Nga tharai nga ba dei ka sien kaba nyngkong hi kaba ka don kum kato. La ong ba ka buit ban shna ïa ka ball bearing ka dei kaba la lap naduh hyndai hynthai. Hynrei ka ball bearing kaba la pyndonkam bha haduh kat mynta ka dei ka ball bearing kaba la shem da u Philip Vaughan uba dei na ka ri Wales. La ong ba ka buit kaba pyntyllun ïa ka ball bearing kum ka shaka ka dei ka jingpynwandur jong u Philip Vaughan uba na ka shnong Carmarthen ha ri Wales. Bad ka dei kaba la ïoh jingithuh ha u snem 1794. Na pdeng kiba bun ki nongshna kali ball bearing, u Bah Drostanley Suting na ka shnong Jongksha uba la shong la sah ha shnong Kharang, u dei uba la shna da ki spah tylli ki kali ball bearing. Une u rangbah u don ka sap kyrpang, ym tang ban shna ïa ki kali ball bearing, hynrei wat ban pynwandur lane design thymmai ïa ki kali kum ka jingpynkylla ïa ka kali marshal sha ka trok rit lane pick up truck. U Bah Suting u la ai jinghikai ruh ïa kiwei pat kumno ban shna ïa ka kali ball bearing. Te ngi don mynta hangne ha shnong Kharang. Kane ka dei ka shnong kaba dang shen ki pynlong ïa katu ka jingïalehkai ban ñiah ïa tu kali ball bearing. Bad ngi don ruh hangne bun ngut ki nongshna ïa kine kali ball bearing. Te mynta pat ngin ïakynduh bad uwei na kita ki nongshna, bad ita i dei Bah Drostanley Suting, iba la shna la bun snem ïa ka kum kine ki kali. Bad ngi ïeng ruh hadien jong kane ka kali. Kane ka kali ka dei ba i pynwandur hi ma i, i shna hi ma i. Te mynta ngin ïoh ban ïakren bad i, in sa batai kham bha kumno bad ha kano rukom i shna ïa kine ki kali ball bearing la katta phew snem ha kane ka rta ka jong i. Mynta kan ding 20 snem. Ding. Por ba phi dang dap 20 snem. Te la katno tylli ka kali ball bearing la shna mynta? Eh, shu mynta ruh ma la da ki spah eh. Katno ka shim por ban pyndiap kawei ball bearing? Kawei shi kumta shi ar taïew. Ar taïew. Kum ki ein ki tiar phi pyndonkam ban to ban shna ball bearing? Da ball bearing, u ball bearing ruh kane ka taïer kali hi kane ka taïar jrei hap pyndait lang to hadeng. Ruh ka dieng. Te ka dieng pat ba shna ïa ka body jong to kum ka dieng ïa. Bun jait ka dieng miat ruh long ai, dieng sih ruh long ai. Katno pat kan soi tharai kane ka Bolbering? Naduh ka miat haduh ka taïar. La shong kyrkom la bha o. Trai ïing. Da la bha ta don phai bha duh shi hynñiew snem phra snem ruh niah beit. Niah beit. Te kane ka Bolbering ki ïa pyndonkam ha namta ban ïa leh kumno ïa hangne shnong? Kit sohla, kit eit, kit maw, kit dieng ruh kumta hai. Kit um. Kit um. Ka mut man la ki thylliej ïing don Bolbering ne shnong? Don kiba don, don ki bym don ruh. Don. Te phi dang shna Bolbering ne em ta? Mynta poh ba kloi, poh ba lait shna hai. Shna. Te batai khyndiat sa ïa kane ka kali ba kumno phin kylla na kata ka Chief Marshal sha kane ka trok kumne? Ba pynkylla kumne? Ha. Ba namar da ïeh beit shi kumta long ban kit jingkit man ta. Te pynkylla la pat kin kumne ka long da ïa phah ki paralok parajor long ka man kin. Kane ka trok ba phi pynkylla na kato ka Chief Marshal ka shim por katno? Ban pyndiap ban shna ïa kane body. Shi bnai ka. Shi bnai. Phi leh lut hei na dong sha dong? Na dong sha dong. Katno pat kan lut tharai ba shna kumne? Te kham shym buh jingthoh pat la shu leh sha hulung me jingthoh. Tip sap bai ra. Kumno kumno ra. La shu leh wei ka sien ba nyngkong hai kan ken. Kumba katno ngut phi la dep ai jinghikai tharai ki bro ne? Ada ba ai jinghikai ta. Shu antad ken. Te san ngut ruh ngut tharai. Kiba shah hikai phi. Mynta ki ïa shna Bolbering ta ra. Ïa shna. Ka mut kane ka Bolbering ban shu ïa shna kumto kam da ïa ïew than hangne shnong ne kumno ne? Ïa than ka la ta tang. Shu long ta tang ka por kham ïa ïew ba por tlang hai kumto ba ïa donkam kit eit. Te ruh ka um hai ruh ka eit. Te mynta kane por ba don kato jingïalehkai Bolbering ne ha shnong Kharang phi shna katno tylli? Nga kat nang wan phah la nang libu intai. Namar la dei sing kloi shu namar ba kane kali ruh shna nga ka kri ruh shna la i leh shu la. Te la ai kam nang kin ïa to bo dang tai. Phi ïoh jinghikai no no tharai mynshuwa ban long kat haduh ban da shna ïa kine kali, ka body jong kane kali? Ïoh jinghikai ruh shu training. Hei. La dei beit. Ïoh jinghikai hei. Ka mut la ai sap hei U Blei mo? Ba ai sap hei U Blei te shu leh la ka leh beit nga peit la kali bro. Wat kali Bolbering shu leh kumta hai. Shong kyrkom phah artat bro kumno ka design da phah bro ta. Hap leh beit la draw bro hadur to. Ta lah hai. Shu buh kum kine ki trok phi la lah ban shna ïa ka body mynta tharai? Lah, lah beit kali ha kali rit ruh long. Tang ïa katai ki bin da ïa katai kham soh sap. Soh sap. Pho ïoh ruh ka kat. Na la ïoh ka kat ta tharai da pyrshang jan shaba lah hai. Nalor u Bah Drostanley Suting, la ïoh ruh ban ïakren bad arngut kiwei pat kiba ju shna kali Bolbering, kita u Bah Request Shylla bad u samla Bokroi Nongrum. Kino ki buit tharai ba phi pyndonkam ban shna ïa kane ka kali? Long ha kano ka rukom phi ïoh ka buit ka sap ban shna kane kali? Tip ngin ong ha kano ngi la shu ïa shna la ka shna ha ka jingdonkam mynshuwa ngi shna da kawei ka rukom. Te long mynta mynshuwa ngi shu shna beit kumtu bad shu tan beit da u tyllai. Te hadien te katkum nang ïaid pat ka por ngi lap ïa kane ka buit kaba ngi ïa buh da u string. Ha, string kumne. Te ngi shna ïa une ngi leh ngi ben da u rod. Ïa katai kaba tai kaba shakhmat. Te kane kan long kumtu. Kan phai ki la kham sung. Te ngi ïoh bor ban ngin kumtu. Te da dei hapoh pynnoh ka don kane ka brik. Kaba ngi ïuh ïa kane ka brik. Te ka la ïarap shibun. Ha. Ka kyrteng jong nga dei u Bokroi Nongrum. Nga trei artat. Te ka por ba nga shna kali bring nga shna. Por ba bun ki bri kiba phah thaiñ Kriah thaiñ Kulur nga thaiñ. Bad nga dei ba lad tad bad ba duna kam ha ïing. Nga shna ïa ka kali ba buh spring khmat. Te nadien pat ma nga buh da ka jri. Namar shane ki kit jingkit lada ki buh spring na nadien em, kan khyndiat ne kan kylla. Namar buh da ka jri pat ka eh kan kylla re. Te ka taya ruh shuwa ban shna nga ñiad ynda shuwa khnang ba ka matang kan beit ban buh ka biring khnang ba kan ym kynriang. Hadien nangta pat nga sa ïa lade te nga sha kam pynleh style kane khyndiat nga shna nga buh ïa ki World Cup ne kito ki jingkylleng style ki shah tih ki ei ki ei string nga ai da plon ïa lade te. Ki briew te ki shah shna tu ba string ba string beit tu. Te ïa lade pat nga shna ba plon. Te mynta ruh ba bun ba order tang ba khlem ïoh shna shuh namar ba la dei pat ka por. Kum ka jingthrang ban pynneh pynsah ïa kine ki kali bol biring, ka Sports Club Kharang ka la pynlong syndon ïa kawei ka jingïakop ñiah kali bol biring ha shnong Kharang ha ka 30 tarik u Ïaïong 2022, kaba la tip kum ka Khasi Hills Challenge 1.0, ha kaba la kaweh lama da u Myntri ka tnat ïalehkai ka jylla u Bah Banteidor Lyngdoh bad la ïashim bynta shitrhem da ki briew na kylleng, kaba dei shi bynta jong ka jingrakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jylla. Nalor ka jingïakop ñiah kali bol biring, ka Sports Club Kharang ka la pynlong ruh ïa ka jingïakop ñiah bicycle bad kiwei kiwei ki jingpynbyrngia ha shnong Kharang. Te mynta ngin ïa khmih ïa kine ki jingïakop kiba la pynlong ha shnong Kharang. God, I'm breathing. Then I pray, don't take me soon. 'Cause I'm here for a reason. Sometimes my tears are drowned, but I never let it get me down. So the negativity surround. I know soon this it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars and our children will play one day. One day, one day, oh, one day, one day, one day, oh. Tang kata hei khublei.